Kubor nagaslem jong unongsan hima. Halor ka jingkno jong menteri katanat ki kampo yeng keri u Amit Shah ba kejela Meghalaya kade kejela ka babam saptam kumta na kalyang kaseng Hanyotrep Integrated Territorial Organization hakabaya day bat kani kalapha da ka shithi show Amit Shah ban pha to kit da ka CBI bat ka Enforcement Directorate halor gani ka jingkno bam sap hapo kejela khanang ban lap ya ka jingshisha bat ban kam ni ki bre ka badan kiti wat da long ka sarkar ka barim na ka sarkar ba thmairu haba kren shikilat pathai khubor menta ka sngi Shillong Press Club uba donbok dakhar uba dei president ga hito ula ong bo Amit Shah udai ban ai mardor ye katai ka jingto okit bala to okit daga CBI lani ka Enforcement Directorate hapo ka arpulai tarik ubnai rempang arajar arpulai khanang ban pinshitom ye ki bre ki babamsam bala da umle hapo ka tarik ka balabu ka seng kampan se ban ai daga mukot duma baiman rain khamat lani ka defamation case persha yo Amit Shah Shushu ba donbok uloong baga jingkeno jong Amit Shah baga jela Meghalaya kadai ka babamsap kadai ka ai ka bamla ban pediang namar ba uklem pen mi kerteng ye ki breu ki babamsap shisha Kejingwan kejungi sekilat thai kubor menta kasi kadai halor bangi la depan file ye kene ka memorandum ani kata ka appeal ban investigation ye ka naka CBI bat ke ED agencies haga baya kami gitu ka jingkeno na Home Minister Amit Shah pa Meghalaya kadai ka corrupt state lan ka jela ka babam sab te nisngu kumen skadai ba kuman kemau ba khan reu tarik banai khat ar sunam ar po wei bat kumjo ka phra tarik banai khandai ar jar ar po ar nila dep bu kata ka memorandum ban pha investigate lan ban pha CBI bat kita ED agencies ban lap ya kata ka jingbam sab pong te hadin kato kanisni bat te kato banai kato snem tingila I ba hekling ba klat thai kubor Amit Shah ula pun scam ba ka don shisha ga jingbam sap apo jela Meghalaya te ngi scam ba tharai ula don kita ki kot kisla ke babiang hakamit ke jongu te ngi na kalyang kaseng pat ngi sngukya pat ngi la sngu dei biang ban tho biang te ngi la tho mene te ngi la pha heru mene hi chu ban pha ye ka ka investigation habiyate baka CBI but ED agency hapo ke jela jungi khnang manlap je ke jingsisa bat bade ban kemlot na phang ye gitu ki bodon kiti wat la de u sarkar barim u sarkar thmai bane ha to report kumangan ban biang mentan to report ka bangi ha nung kom khat reu trek na bakar ar po akwe ham to ngila tholot ya barok khoi u kongres barim u kongres thmai ru hang to ki donlot adu ke jingsa sho ko kong agnes nado ke jingsa penyap upoi penuh majau nado ke jingsa penyap upj mar benyang nado ba ka or ke kerang bat kunta terter nado ki si bar ka batmai habaya dai bat ka rice scam kane ka ISBT bat ki bomla shu benyo tendre hakatuki la control man ni kran bet shai shu Home Minister Amit Shah ubadai ru na ka parti BJP ba udai ban ai wood ya kata ka investigation jong ka CBI dan ka ED agency hapo ka arpula lada usngo baka don sisha ula biang lot ki kot kisla ban prinsiptom ya kita kiba korok nomor ngikum kinong tebot jong kari India ngai la de ngam phat khen bangan ngade ta dong song jong kari India kat ba ngam phat yo ka hok ko jonga bangan biang lot nadu ka kam ka jam ka khando ko siap bat hakano kono ko benta bangalor bang karne kata ngandala pule ya kriti sin sa jong kari India ta kumu nong tebot jong kari India ngang asngo ba kadai ka hok ko jonga ban ujor ude ban le bat lada umle hapo ka arpulai tare kabamut kadai tang ga jing pembit election jong ka BJP lingba Home Minister Amit Shah te hadian ka arpulai lada kim ai respond tengim ban se ngi haban ya bat da ka wei kalenti lingba ka bor jong ka ai ang kran nga katkum kani ka memorandum ngala kran shine on he agree ten habang ngiling la de to arsin shika Prime Minister Office arsin ngila de to ngila de highlight bro nadu ke jing sha kemu to men jong Revenue Minister haka dogyong haka lor ke jing mi kerteng wunsen pala kran bitak basai katkum ko memo trai phiro phila de to hi phila de highlight phila de i bangila de pha kila bun hang to gi scandal ki pa pher ngila de thepang to te ngangekin ba kani ka state ka long korap Henry haba ngila de pujor te balai men nadu arpu we ngila de pubo ka jing ujor balai kami tang haswa election
nadu kini ki snem ke belada beli kim keren. Te what dia mentaru, we are giving them a chance. Hadu arpulai kita donta. Man pen iba sisa maki kumba uong na rendra modimo na kaunga na kane denga. Ha, teka bumut konstan kan. Te henry lada kimlei teka mut ketang kajing kring buat bat kajing pembe. Tengah kermen scam hi ki nong song snong jong kejela meklia bat ki nong tabut hi kumjo ba pide ban petngor ba pide ban ai juba. Lada ki feel ban ai shapi ya kata ka idi lane ka CBI no ko di hapo kejela jongi ka datang kajing pembe kumbo ong tu wei menteri ki pembet man ka sansnem phingapro man ka sansnem kala ha kata grukom pat nga kermes scam bagi padba hadian ka arpulai tarik lada Home Minister Amit Shah umlei to komot phi ki padba jubab ma phi ke what is this stand yaki babam sap hi te nyim kersan henre ka hito ka don kumne ni don ka hok ban yasha ni don ru ka hok ban persat kata ka di kustan ke chungi pat ni kentui ki padba long ki basian long ki baslur long ki ba atkar long ru ki ba pitngor na banta ga jella namar ba ka jingkan tho karap kabamut phi bamsap ngaru bamsap ba ni barok khoj ki badan hajla dangi le shabar ki breu ki lape jingi kum kita ki tentet lane ki wan na kajla ka bamsap hendrei nga ka khando ga siap ka di ki keme ka jonga lada wan bat bor do te breu guna ba lane kata ka rip nga kum khon samla jong rip ga jet breu nyau trep ngamla ban pe ba ka keme jonga ka sabat bor ne ka sak kren ben kren kho hagi breu guna ba kumba melengan ban ye kata pe Usujre wala Ukraine ben har to kopor baca siat ya kita Taliban ki mafia kini kita hendai kami ke hitu ka kersan ka omba em katu gunung kom ka baar mi su kirti azar Ukraine ben omba oi karyam ki kadai karyam kentai ya karyam khasi ya katoru ini counter menta yo Amit Shah rungi ni sngo bangi haban kran kumjo bat kane kan der ko warning ya borok hoy ki banabar ba jaga jela ko jumi kam dei ke jingki ki nga ong min ya lingba kat kum ka an ka bomut menta nga kum ong ay pimentan nga di nong tebut pinwan kan no ba mga uday ubabam sap nga ngam pedia bade hang tu uklam I specific whether is NPP whether is BJP whether any political parties mo henry ong bit Meghalaya nga di nong Meghalaya PPD nong Meghalaya umla ban ong kulum ba ka Meghalaya ka di ka corrupt state ka bomut nan sujar perteng Highland Post corrupt hito corrupt KSU corrupt bat kiwe long corrupt lot ha ta henry nga kumu ta nong thebot ngam pediang kai ladangi di corrupt kem pen I sisa ta henry ladangi mdei bat kamut pisu ang tanggan na kesentor henry pimnot pa pendek ka kam tengi kermen bahaga lingba Home Minister ulah ban pemwan sisa ya kata ke idi bat ngin koperiru bat ka seng BJP hadu arpulai bat ka central government bukunjo bat ngin pen isu ya kita kisabut kisaki lada ki note sisa ban pha ya kata ga CBI bat idi agency hapo ka state ko jumi ban kemlot naphang maddai useng balang maddai politician maddai non thok kubor maddai samano manor hendrai lada ki note ban allege kadon sisa kumu ula kono bangi kadai kajela ka babam sap te le ko budan kam henry la de pimla ban le hapok arpulai trek ka seng kamban se ban ai ka defamation case persha yo Home Minister jongkari Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Congress commitment to Meghalaya, an unemployment-free Meghalaya. Congress is committed towards providing a job to every household in Meghalaya. 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Meghalaya ka jingsngan ha ke imlang salang ningkong baro ki jingeshan by bam lingba ka social welfare ansa kentiu sha ka siaja tingka sibenai kata ka long khat arja tingka sisnem Hakane ka apnyo trek urumphang Shan ya kasap jong phi haki artli kisentil bat kersan ya ka Meghalaya TMC